ka AICS haki laitli ki jika hikai bantip yakakor komputer Haribhoi district hanongpo ha umsning bat habhoi rembong bantip khambnya wanmi haki institute jongi lade pun syangi tangkata rengi diru yakakor komputer hakador ke babit bat kimar ki batip top haba penle jumut ya kanu kam ka bangi train nangile kadika wei na kam ka penlong breu man breu namar sisin ha bangi train nangile ya kam ka bangi don ya ka jingsung tenat ngile nadu ka donut bat kata ka kam ka longbet ka bajanai bat ki paramarjan lanne ki parlok parajor ki bayo iya ka jingjob ki juwan ban ai mensim rengkat ka kerkho kerdo kawai ka samla nang shnong umran dairi Ribhoi district kabari kawai nang samla nong ilekai body building lane ka nong ilekai pen I doksa kasamla dari bah kharkongor kabari ka khun bapra jong ka kong aisrin maunai baruba Julius kharkongor hadin ka jingjob ha ke jing ilekai pen I doksa na ki lempung baper ki bala penlong hakeleng bat hadin ka jingla ban wan sakmat bat ra I ka kerdan ka ban nengkong lane ka gold medalist na ka Ford Master and Miss East India 2024 Badru kum ka gold medalist lani ka nongjob na ka 19 Mr. and Miss Meghalaya 2024 kaseng samla shnong umran dairi ha ka jinglam jong presiden uba Wan Singh Wardikar baruba Bellingstone Bina ubadai education secretary rengkat kaseng Ribhoi Welfare Association rawa ha ka jinglam jong uba S Shangtian ubadai secretary kila lek ban penkup borom halor kene ka jingwan ra nam wan ra borom jong samla dari bah kharkongor ya ka shnong ka thau bat kum juru ya ka district lembaga jingjob na kita gerensan pen I doksa kendiat habai keren bat kene kesamla kalai thu bah ka ban nengkong kam siam ladon jengmut ban pentibit yelade ha kene ke kam pen I doksa ha gerensan henry ha ka jinglet ile ka gym na ka benta ban pen I tenat ye ka met ka phat lane ka fitness henry lembaga jingai jengmut jong no hikai na ka tika jika kilan met ka badon ha renja Shillong ka belatip kum ka Iron House Gym lengba ba Bransley di Nong Kendri bani simbenta ha ka rensan ya ko pen iksa namar ka jinglong ka met ka phat jong ne ka samla ka don ye kalat ban poi shek ne ka thong bat klem pen slam kini ka samla kala kenjok tin nala ka jong ga ying ka sem kham tam na ka kemi bat hadin ka jingai men sim jong ga ying ka sem kini ka samla kala sim ye ka rai ban kilan met kham bha shushu khnang ban lej sim banta sheki ti lampong bat klem jing sepe ki jingle shitom bat ki jing tre shitom jong ne ka samla ban kilan met kala yo ban ra ye ka nam job lane yo ra ye ka kerdan ka ban ningkong shushu lengbai kini ki jing job kene kesamla menta kala syajit ban lej sim benta syaka weipat kelampung ke badang khamhe shushu kebelatip kum ka Master and Miss India 2024 ke ban salong ha ka khandai bat shipol terik unaiwing arjar arab sau ha Nehru Indoor Stadium ha Chennai Tamil Nadu kene kesamla kala itu ru ba kadon shibun ki jingdon kam ban IT yelade ban tengkai bha ya ka bam badru ban kiar na ki jingbam ki bom yade bat kene ka jajing lekai bat ha babam ru kada don da jing tho wat ya ka lane kam lu ban bam ha ka por ba pen kre kat tu kane banai shwa ka jinglet ya sim benta ha ka jing ko pen I doksa kasamla dari bah kharkongor kalai thoro ba syam 14 lem ba kalej ban pentebit ilade ban rung sya ka kam pen I doksa henry ka jing plilat jong oblei ya ka jingim joga kalayolat ban pen I ya ka sap ka bola ai ha ka ba kala pen pauru ya ka jing sungu ka bakrau bat kham tam ya ka yeng ka sem ka bal ai mensim ya ka kalau ongru bah ba penlut ya kapor ha kaban lej ni lekai pat kilan met man gasngi kam don porshu ban le hikam ki bom mentoi henry naga kam ka bakatre kum kan nong ya saj an lane ka lawyer bat beteng pat ya kasngi kum kan nong ya lekai kala pen kala long ya ka ban saj ban klan badru ban don be tang ha kicing bha bat ki kam sniu pat kim yolat ban wan saka kumta ka aiman sim ya ki samla kan thei bat cenrang banalor ka kam ka bagi tregi khata ban pendap penbiang ya ka yeng ka sem ka don kam shibun ban pendot pat ya ka por ha ka kam yile kai bat ka jingim ru kan bha bat kan suk kenjai
kadua ko abanay kublay may pa te coach te kiba yung bahasa may kipalo parajor kiba lakshan nga hanika lindi kublay shibun ningkong ako abanay ka jing kublay ublay dragon ra ruba ay nga kanikalat pangan ya chikman pangan poy chikni kathong te kakateng jonga kadai dari bahakar rumot kadai no po omran dairi di poy district nong kumliken ya hau banai mi arpu pratarek ngan stang bani jonjem ka daw banga di jonjem ru di ba nga nga chong bi office man la kasni te ngakwa ira di bangan nong kabri ko ba kot bakya pa ngan nong fit ken mo te nga yu nga stang bani jonjem te hadin ata yu pade ukut chonga naman nga lile ka ni hapo ayon house jum hapo ranja te ikut chonga pat is Bransley di nong kanri iong kanya nga iong ba dari beli film le competition tama sa ngane competition kum lo nga nang day beginner mo ha kanika lang jong kanika fitness te iong nga imli dari lang ba ka diet jong ba ka rukum hikai training jong iong pila ban po siya kanika thong te hadian pat nga phone siya hayeng nga phone siya email namar ba ladang ako aru bende kai ladak kim yo ang dangam yo ka support na yeng te kam naman to yem dengan phone saya email yang nga kia cakmat le yu hi kadi kam ba pha yang nga kom ta te hadin pa nga ong kinyo coach pet nga nga yo jing bin na yin bila ai support yang nga te chal ngin ya le kai mo lengin ong le yu hi experience kai te kom ta khat sau tarik ni ya nakatim jongi ben ya point house te ni ya point le chat ti support skim kai te ni participate chate nga long nga di tangkap lalong kom tangi long ngi klam sha select long nga klam job dengan ditang ke partisipan teh hadian pat hak alpui tarik pat kani ke competition ka penyak ka MBBA kani ka Meghalaya Body Building Association ngayo Korea ka title jong ka bronze haka kategori jong ka women best physique teh hadian pat mas nyo yang kuntu hasti chio bronze te long kuntai mon habal asu thui la di la trish dom kani ka tu kani la sacrifice ya kapor te ya kabam kadi te nga you know kan nga perkada di paling ngam trish dom show ngade mentri dom show te ngakwa ai ka gul ngakwa ai ka gul te kunta kan te hakari ka santri pa mi bnai oktober kani competition jong ka Mr. Ernest Meghalaya bapenya kani ka World Fitness Federation mo te nga yo ya ka nga yo ban Korea ka title jong ka first kan mo nga yo gul dia pang na lingba jong tu ka Mr. Miss Meghalaya ngi siya select ya kanika East India haka tu ka East India ru nga ngayo kurbiang ya ka gul kan te mentapat na kanika liang jong kanika World Fitness Federation ki diet yang hi ki athletes ban cha chnai ha ugnai November de nyuk tarek te lok ta kan kata kan kanika journey jonga menta lai banai bang stang men kai long kumta kan ba ka jing ningkong kadai tong kadai kabam namal ba kat sa balet sa iru ginamyo ta ban bam te ni haban shat la ding ni haban tho nadu ka mlu te nadu ka long daki gram ni haban tho ni haban bam tang kum ki chicken breast te haban bam peleng tang peleng bali haga sisni nga ngayo ban bam tang peleng pastem tang kawe te uut te kini almond ki reason si erungi yo ani kong yo ban bam pasta ban bam cheese hadin pat long ila sha ban kat lo ekituru ni long ngimyo ta ban bam kat ban ngi ha ban discipline ma te ka jinge ka par pat ka de ka jing sakran mo ki bri ki shet ong nga pite ba ko ban nong manabi fitness freak mo ki ong nga ba iyo ba bale akado kan ni ka bam pidang samla pide ban bam shushu tang balong yang ipada di balik competition pat kam dei pi kom ta ong ya dade ba pi ko abit batang banong ban fit ila di te pila ban bam kat paman tamalong dade ba pila competition pat ka pher kan te nadu ka yang iru ni ha ban pet te menta kom ya ka shini iru ni no ban bam te tamala da pi ko aban competition pi ko aban job te pi hap te ban sacrifice namar bada pila eke iru dade ba pi ai 100% nala di pila bit te ban poy kan guru nai doubt kan yang ajong ngate ngan syuong bet pa ai ka jingkran jong kiwe kan ya long ka jingkar khu nama ba hadir habot dari bakim kran ru makiru ngangan makiru hiru la ni haban ye sha te haban ye sha ai ka jing lada
lada ki kwa ban kran ru ngi ha ban snap mar ba ginam la te ban khang inu inu ru baro khan ni don ya ka freedom of speech and expression mo te kapok ki man dari bagi kwa ban support dari bagi kwa ban kan thoru umli lete oh ya kata beni nomor ba kumbong ngai fi baro ki brio ngila ngi don ya ka right mo freedom of speech and expression pila ban express ya kata ka opinion jong pi te kumentapat ngi pat nakaliang jungi long nakaliang jungi ki athlete ke ni pet ya katu pat em PE nakadau bangi ngi pen i pengi haban pen i ya kambat la DM bangi ngi pen i pat ya ka jing trash tong jungi te lalu ta nomor ba ngi hab kategori jong ka bas fizik menta fi kup noi la di baro shirin yang hai ki i ka muscle definition jong pi ya ka ship jong kamat jong ka pha jong pi kamat ka pha jong pi ka bala ship ka ba uble hi uai ka dei em te long kum tangi ngi pen i ka sap ka phong jong i ka nya kata ka rukom ta ka dang ngaru a suka ban at ka we ba ya ka ni ka sport em kam dei te nam ta baro te ki la long kum tan da de ba sung thu ngi su thu ni da de ba ngi kwa ban ya ra ban su thu ki we ru ngi la hi ban ne kata da de ba kim kwa ru ban sung thu lalu everyone we can't be everyone favorite cup of tea lalu ta kai penga iet palat ikan sport iet ikan fitness aku ila di ba bangan nong kabrio ka bukan ba ya ba khnang ba nginat nya inu ki kam sniu nginat nya ka bam jabo na pe dari ba lada pidon hi ya ka hobi jong PM ka hobi jong pi pe lada fi involve ila di ki sports te filat na ka shong kha khna ru te lalu pi invest ya ka por jong pi ya ka du lalu ko ba fi invest ya ka por jong PM ha ka ba pi sutana ne te na ila di na ko abi bangan ya chakmat nomor ba kat kani kala kalinti uble ru la pen iya te nga nam ko akin ban wi sky nomor ba ya ka jing long samla jong ko ban em be ha kata ka rukom em ka banga ngala ban motivate ya ki weru ba ngim dei than ban snap than ya ki ya ka jing kran jong ki brio te nomor ba kitu ki bakran hi ngapet ya ki kitu ki brio ki bakran ki poi te la di shiru te kini ki brio pat em tang kabanga sultanat ki brio ki ba ai men sim hayang em kini ki brio ki pala kilalong kilaki kerdan hadu kata-kata te hakal yang sports ne hakal yang ke ru em kishat batay yang agi sit ambe dari fi nice ngap yang yanu te ki yang ba yat be khman komenta hakani ka sports ru em bun ki ban sakon tho fi yang ba long kum mangiru naka ayu long kum mangi ki brio ki bangi ngile kay ang internet ban pe ki khna samla khamtam le ki ken thai ki ba ki kwa ban le ekani ka jong kani ka fitness internet em hado nomor ba kumba ngakran kong nga omba long ba ya kani ka journey jong em kadang di tang lai banai tanga stang ban join le kai tu hatrik ke ni banai mi ngan kan mau te ta ken ha kam tip shoot te ba kum ha kani ka lai banai ka jing im jonga kala hadu kani te ken menta pat bangayo e kala bang ban sajit bang inian le kai sabarem te long dari ba long kum ta menta kadang long very short journey te ngam pada tip te ngam pada syai than ru ha kani kaliang ken ta kadang madang tua jimut na kiwe ki ba lahe ki ba layak lang ba khambun ken ha kani kaliang jong kani ka bodybuilding ken anang keli ken ki ngi om ba habne kumnu kasot kar ka yarap le em na keli ken ki mo nomor ba at least pada dari bangi cross check shoi ki facts ap nomor ba long mukwa ben bakla he ru nga kwa ben ong ba ya ki kna samla ba wat nai limit re la di wat nai ong ba nga de ka kan thai brio mandam la ban le kita pila be lada pi shania hala di an shania ha oble pina be ban ayu te don kam ha kau kaweru ba don kam ha ka support na yeng ada na yeng ya pi support em you can do anything in life te you can do anything pila benong na ha profession jong piru pila te ban kiwa profession ru pila te you can be like part time ko ban le mangai kani ka bodybuilding kani ka hobby jonga kam ni ka profession jonga kani ka bodybuilding ka profession jonga ka de nga ka advocate apo nga member jonga shillong ba association apo shillong hang te ya kani ka bodybuilding pat kala long ka hobby jonga ken tingila te ban long ngila te ban ne ar lai kam te ladang i don shisha ta kamon ai bi 100% le be kata wat nai du jing kan man ken
nalor kene kam sports ba phile ke kam ke ba phile man kasipan Oh, ka profession jonga ka di nga di ka advocate, nga di ka plidar, nga tari po Shillong Bar Association. Mai don ni pun samla. Ba kloi ba pulut ka por. Ba siuspa ka por ga ni. Wat apreng ke jingtre ba don. Tre ke jingtre ka bakya. Katu ke national. Ndrei ka por ka ba i penengkam kamsem nolong ka balen namar ila pulut por kalian ka spot. Bat niyo iru. Lagi di sini dan ba jingtre sistem gitu ni. Ilo yo pun kurshibun ki gold medal ani ki gold ba ilawan ka pass second third ka sport bile avede ka volleyball medal jo NBA ne kana ka fourth master and Miss India ada usau kunju akan ka 19 master and Miss Meghalaya ada usau la yo on one first position akan ka sport ke bayo tentang indap daga jikamel ko thau ban ai masin i baslul i ba inang clash tam susu kum itai kun samla ban pulut ka por ga sini masuspa ka por ban ka sap ka bau blail ai ni ba in inang clash tam susu ba kan lor ka nuksa ban bakiwai kinang ban potu bot ya kane ya dinjat ba mai ilale alade ka jung jim bat ilawan ra ru ka jing ka buram ka bakhau ya ka snong bat ya ka snong ka jungi hanne amra dari bat ya ka tur ka jai ka jungi bat gi bahim basem ni bat gi baro ibadan kane ka dong ka than ilawra ai ka buram ilala yang buram ni bat buram ni sisnon ba nang ba inang la ban kiu sapang aka kam jung sport bat kendian habai dei ba ka sport ni shibun ane agadong kathan bibhoy jungi nama babur ni imshimla pulut kapor imshimla penangkam bat imshimla suspa ndrei agarpat yaki pranusisnong ane yaki paipanusisnong jogadong kathan ni karibhoy berkoi bat yaga state Meghalaya berkoi kun samla in paitlem yakane kanuksa jong i samla dari bun dari bha khakungor bat pait kanuksa ga jungi ba kini shimlam dia kena sinjam pada tresitom namar bangi i ke jingjelai jong ke jingsniu sapang ke jingdi ke pengwan adu ke kian hamtame adu drop baru kenja ya ke baki kun samla hilang ngop hakini kisni komentar shibun ki kun samla hilang la duno la ke jong ke jingin renba kini ke jingdi bai abangi i ya ke jing kulut por jong i dari bahaka kungor abai dei baka sport with by yan bat bayon ra ya nam baka buram snong ran dei ni kumta kun samla dong dong than de ni timpai ki nuksa bakinla nai baki wei apa ki don ya kene ke jing cha te sha khum ha ki jing di jing bam ni ki pulut por ban wat ban tu kim ting shu la pulut por ya de ban le tu ban im ban pulut por da ka pak kitu na ying view itu lagi pisah kenang ban yo ni jingdi ban pun hun ya kamen andre ga karpat nanti kun samla ki badan ka snong ga jingi ban dong ka than riboy barak we bakin pulut por ban ista kam sport inde ban pulut por ikini ki barak mementoy kamet ka jingi namar aka sport kadon ke jingkoi ke jingkia pura ka pangilang kepala bandu jingpang kenem la ban penring swai bat terus dot ke jingim ke jingi padang idon ni ke jing rang ban ya sakmat ke kam sport makata ngai i ba hakini si lunta don ikon samla di balai umsi shang shaneng sharum haka riam ke bajot rathai hapleng ke jing di wai hapleng ke thang drop ban yo kila ring kila pang throw andrei ko ngin pulut por ya tak baki trace system na ka tak jisniu ndrei kerpat ka bajur ki pai ba no snong ki don ka than ka snong ki ba go jong dong khoi ka in trace system ban bot ya geruk sa jong dari bha ka kungor lang bangin la ban yo jing jom ya ka ba ublei ai ka sam yangi wei ublei umsham ai ka sap
dah kau penhiar ya ke jinglong jingsan jungi mulai mulai kerku ya ke bangi tray abang ipun por ban tray mulai na pun kiu ini shalom mulai larang ipun set kai ke por mulai ru ni ba unam ahi ke sat ko koi nama kata na kenmau abang idon larang ilong kum ki khon baduk anai bom don ke jingmi ko biang andrei larang ipun kam hai ke por na kenmau iki baro kaba ni kum kisnong kiba kilong kami kibadan hoteng ke jingduk jing dunah ki ngesam andrei abangi ki iksar ublei tik hamha bat ublei ru pen kiu ublei kurkhu ka gamai ka ji ke jungi ama katan ngakarpat lagi kun samla joga snong umran dari ke jungi bangin paitlem ya kanuk sa jong kun sama dari bah ngot nama baila khur shibun kini ki gold medal bat ki kop bat lawra lang baki sertifikat rupa ilayo shibun ki jingtrai ki wara pleng ka jingtrai ka bakhya andrei ilayo pan shibun bandan ka banta kawai ki ginja south li ki ocean ki ba ila trai ila pulupor wat ban bam ban trai wat ban punut chata insyaallah dan chu ko ki perlok lo nama kata abangi trai ka babha abangi trai kan no kam ka ba seiso minum dan perlok kakam ka badek ke jing tolong perlok hajan kini kai tu kita menerak kita menjawab berkat sehingga kami belajar ketek no dapat kalau sekolah nanti kerja sekolah ini dari sekolah pun kita menjawab kita jadi ini baru progresi besar kita bagi ini kita tua bertahun nak kepor nak try kelanggan kami sim bahkan kiu sama ini kan dari kawan ini buat keren ban penkut nak tang ini mah dan penkut tang ini ya kata kasap kan rei nak ban keren tu bahan sinang lah ban kiu dan win step jauh step like state level district level kita ter district polis ada national level national de apa ki ya kena kam ke ba kasap presiden apa setuju sibuk ni kita nak berkam ya step dah kata masuk mah hab kam dah hab terkat kam jadi penting berkejar lat lenti dai dan rei kuman kuat itu beli undan terkat si nom duk juga kan kalau sudah kita kasap kata lain beli air mah penderkam hok ya kan dekat jing kani ka sap ke hidup jak ini berkan nam jok ke joki ka perlong ru tik ya ki wei pat khamtam ka snong ke joki ki paras samla ka to kantong ka snong ke joki yang ni to berandai ni segala ban i ban slow dan ban slow ban bakir segi kwa mo ban ya skeman jaga te kita ka sap ka betul khamtam le ngai so ki adon apre ka ka jam ni ada kiwei, atrai kita kam show ban yang kena kasap atau juga ban ketiu lagi. Labiang kan kam kejam kejeki ban injai lagi. Dan dari ipat ngai kita kata muslim ban kita sab yang kasap kita. Ya ka ba uplay air ki. Laka pedan kam hok ya ka. Bina khusyuk, bina koi nak koi dah tahu sang itu. Jadi kumbaga tin ko si bisa tahu bahawa la tangin penon kam de kasak do play ulai sebelok sebenarnya dengan dia kapor ngaruh kam kan pun kerjaan bantaran kita ini kita tentu dapat banyak ai mesti dah yang kita nang long kita dibayar ini ya ini dibayar syak dibalah aban bande siapa nak kau dapat dan tapi nang kiu nak kau ka step sekali stepกับคำนั้นแต่ก็ไม่กับพวกกับไทยก็ไม่จึงลงปลิวนั่นจึงประคับกันผมลงกันละบัดกำนี่จึง step จึงกี่วันจึงทุกอย่างกี่วันผมมาตั้งยืนกำกับพิซซ่าผมมันเลยเลยพวกกันนี่ก็สติ๊กก็จะมียิ่งเยอะอีกนะที่Liu Sarkar boh, tiba kini yo i jengai nama ta kubyaki badan kasap. Lada ni milik badro, milik badan itu, wat lada kilat tip rute. Kemudian kata ka
kamun kejoki banyaram dari kumani kapor mo se ngakentu na kaliang jonga wala kade ini program ibri tak neru lada lembah kade ka jipuli osno mo syakwi pa ke pai ba lani syak sarkar kum jo ba kade ban simkhia kum ya ni briu beran kasap tiba kentiu lani tiba merak ya kanam program apa kejalan apa dan bangga kenturu om tang yang sarkar re ya tu no ki pai ba ki badan kata ka musim ka ban kentiu ji pan ka badan kata ka lak kelenti mo bakin kentiu lem ke nyerap lem ke nak por syak por Nomor pun ibril dan sipun kata ka musim ban nyerap mo renyim dan lang ini ka kentu hati tu dan kalak kalenti nyerap lem lanta jangan try nak por syak por kinang dan kata ka competition jo kimo bakin yele bakin job bakin pa hidup kan istilah dia kali ka bentak waktu lanjut job dia lain building Macam Mr. Kelaya bagaimana isinya? Deh, kadang tak dia rugat hai. Baga dulu lama ni ya kan ada jinjok joki. Kim salong kita jibril kita sini kan, lain kim saktik kan ada salong joki. Bakum lak bakin penpriang yang dengan kubur. Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentaki awareness program jompi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru yue ar nyau lai